Play pi baro kini gilong ki kubor bam takasngi. Ka kubor ka balapan kendet bat pelingo hinganya baro kamtam yang kinong hikai. Kinong punya school bat college haduk ka kerdan university ban yoi ba ka report na ka Sarkar India kalabu kerdan classified ka state Meghalaya jungi haga kerdan ka bahatrai lowest rank bat ka jylla ka batulot tam worst performance state na pring state baro jengkari India. Kani ka kam issue kare ka bakhya bha very serious matter bar ka Sarkar Meghalaya kam tam ka education department kam dei satya ban kensting take lightly halor kani ka kam ngiyo I bat sakhi shai bakat kum ka report ka pen ishai kadar ba ka Meghalaya kari ka jylla babun tam ki school hadu khatsau hajar sanspa prapu artli ki school na pleng ki para jylla ka north east ngiyo iru ba ki babun tam kinong hikai school San Pusan Hajar, Shispa Andrupo, Kinong Hikai, Kidetang Hameghalaya, ki School SSE Le Kimi Lakum Kiten, Mushroom School, Bar Kidon Jin Hadu Line na Sautli Tang Hagaju Kashnong. Bar Kishnong Bakham He Lile Kidon Daki Potli Hagaju Kashnong. Kajla Jongi Katamru Daki Posha Eki Jingdon ki School SSE Haki Weki Para Jala Jong North East. Ki college but university ru kila nangbun increasing kat banang mi ki sungi por. Henry ka jingdon ki papep school shi por pat drop out kala nangjur increase ban. Arfu ar hajar man la ka snem. Ha ka por men syapan ka jylla Meghalaya kadi ka jylla ka bakhampau most prominent state. Ha ka tho ka puli education ka sor shilong lele kala yo ya ka nam kum ka jaka pedeng jong ka puli puthi educational hub. Bat baro ki jat benriu na keleng keri India kia kini bat angnut tang menyo puli hasilong kumno pat kan syuhiar kensan ya kanam ke buram ha ka puli ke puthi menta ha kini ki alsnem tam menta ke CM impact guidebook jong ke Sarkar Meghalaya lala ban penkiu class pass yaki kena bele metric SSLC candidates hadu pravnyo person tam AA menta usnem arajar atmriu Leila pen pas hadu kendai penyo person tam haba kenlang bar ki bapa supplementary exam ya ki kena red lay lower classes omsha shu ban pensa class fail ani ditin ban mai ban sho ki kena ru omlong hab shu aimon ki kena class wada prengkat kata ka kabu golden opportunities ru kapuli puthi kanang hiar pen ban arsut Agapor bakinong hikai ki perking strict ki kena kapuli kaputhi ka kiu ondala pen sting ne pen pass lo declare pass all poi pen ban chatrai menta ka Sarkar lingba ka education department kam jus ngap e ka jing ai jing mut suggestion ne ka sur opinions la ne view jing ginong hikai ne nong penya school bon kile politicize the school pen ban ye ki kam school tang na ka benta ka jing toy politic junkie ki pha seng school but I permission kat bamon ki school ki babiang ki bapnyat bha ber khampau kat nu ru ndre kim yo jingyarap satya wa tang shipya ru namar kim de satya ki school jong ki MLA la ne ki minister ne ki politician lada long ha ke ne ka rukam ka long shisha ka jingne ran ka jingja buram yingi ki nong hikai banong panyat school ki kimi ki pa ki ru pat ba babun ru ki sngo le ran bat sngo ja buram lang kumju namar ngi syong bat im ha kata ka jylla kablawan hatrai lower state in education khampalat ban ya ka Bihar Kumno ka Sarkar kan perkhat nang ni syakman kumno kan wat kilat kelenti find out ways and means and strategies kanang wan ra biang sa shisyin ya ka buram ka ijat to restore the lost glory and prestige halor kani kala dei ka kamram jong way po way unong shong shnong ban yakit ya ba lang ban kelibiang ya kani ka jingja buram ka khen buram ya ka puli puthi hakmat kari India bayar